kublai pi baro ip nyang subhai pi shakatup kubo mantaka janmiat shabangin pai shiki kubo ina pet shwai kimat bakong san. Tes COVID khat khandai ke India haduk saulak arpo hajar ke shisgi haduk mentala dep bentes haduk shiklur sampu pralak sau khandai hajar merupo prateli. Namar ke jingkiu stat ke klam COVID khat khandai pembina ke soka Meghalaya penhap hapo ke containment zones yang bunteli ke Shillong dan penjari ke soka ke curfew balaisngi hasor Shillong. La sedang ya ke jing persang ban inject ke vaksin nak ke benta ke jing pang COVID khat khandai ke ta ke co-vaccine ha Aims Delhi ya ke dawai ban ningkong la ai ya ubriu ubala live post nan kerta. Batak ke soka pedengi kendai teli ke jela ke babun bahar ke nongpang bakin nang pengklan syu-syu ke jing test bat kam pai kmat bahar shi containment zones. Ki kubor ki babnya ka India ke la ban pengklan ha ka jing test ya ki brieu ban lap la ki don em ke jing pang COVID khat kendai bat ka la ban test hadu saulak arpo hajar ki nomuna ha ka shisngi. Kat kum ka jing yatu jong ka Indian Council of Medical Research la ong batang hapo apusau kanta ka India ka la ban test hadu saulak arpo hajar praspa khandai pu prateli ki nomuna hadu menta ki laboratory jong ka India ki la ban test hadu shiklur sanpo pralak sau khandai hajar nrupu prateli ki test hagari au benai kala lingkot mentau snam ke India kadang don tang ka wei ke jaka test ne ka laboratory ka bat test ya ka jing pang COVID khandai ka tatang ha ka National Institute of Virology Pune Henry menta ka ri kala don palat khat lai spa teli ki jaka test ya ka jing pang corona ki bedai jong ka soka ba ki riu shimet ki badon ha keleng ki benta jong ka ri ka jing don jong ki brieu ki badang don ha pedeng ka jing pang COVID khandai ha ka jela ka long san spa sa punyo ngut bat ki bala kot ngo ha ka ne ka jing pang ki don khandai psau ngut. Namarka jingkiu stat jong ka jingpang COVID khat khandai ha jela kham tam ka East Khasi district ka soka Meghalaya kala penbena ban penhap hapo ka containment zones ya ki katu kat ne ki Shillong ki badon ha Shillong bat kini ki kentup ya ka mauba ne barapathar apa mau prem maulai shing japung maulai jiur maulai nongpdeng maulai mautawar mauyong rim ka golfling kli Shillong ka nongra dong kti nong rim laj mkra Nazareth Hospital nong Rimau Block D Lom Siap nong Mensong Lom Kedai Auckland Municipality Quarters Kraj Mau Shaton Village Kamalki Chenapati Malki Nong Shillong Lower Lashmere Karof Ahmed Building Hakiting Road Lower Lashmere Light Kor Pelun Bat Kiwei Pan La ban kedau hang ni bagi district magistrate ke East Khasi Hills ke larai ban penjari no daga curfew ha Shillong barok kawei nadu ka shiteng senya jongka apundil tarik hadu ka apundai tarik ka shiteng senya jongka apundai tarik mentau benai katu kana tli ki locality hapo ka Shillong agglomeration declare kum ka containment zone kawai ni kita ka de ka Shillong mauba ka bahap satasa mau prem mauba di barapathor jalupara opan mau prem nangta ka Nongra area ka Maulai Umsing ke Nongrim Hills Lashmia Light Mkra Nazareth Batru ka Maulai Jayur ka Golfling Clay Snong Ru community spread does not happen in the entire state of Meghalaya. Therefore, we have taken a decision today that we have no other option once again to reimpose lockdown. Ka jing persang ban ai inject ya ki brieu da ka dawai COVID khat khandai balashnahi da ki India ka co-vaccine la sedang ban le ha Aims New Delhi ka Indian Council of Medical Research bat ka Bharat Biotech ki la yasno akti lang na ka benta ban shnai ka ne ka dawai vaccine ka Aims Delhi ka dei ka wei na pedeng ki khat artli ki jaka balajit da ka Indian Council for Medical Research ban le ya ka jing persang ban ai ya ka ne ka dawai ha ki brieu na ka benta ka wat ka ban ningkong bat baar ya ka wat ban ningkong jong ka ne ka jing persang on ai ha ki laispa nyop san ngot ki brieu ki ban wan shakmat
dalam kamon ngobha bat cispa ngot na pedeng kini kibriu kindai na aims kibriu ku lawan chakmat dalam kamon ngobha ban ya kini dawai kidai kibeshat bakhlan bat kibomdon kenu ka jingpang hakamet bat kibomdon ru ka jingpang covid khat khandai kitu kibala banyadon benta hakani ka jing persang kidai kibala palat ka khat pra bat duna ya ka sanpusan snem kerta ka sokar pedeng kala betha ya barok ki jela ki bala bun bha ki briu ki bayo ka jingpang covid ba ki dei ban nang kham le kham pha shu ka jing test bat phai khmat kham tam shaki jaka ki bahap apo ka containment zones kini ki jela ki kentop ka Assam ka Andhra Pradesh ka Bihar ka Telangana Odisha West Bengal Karnataka Jharkhand bat Uttar Pradesh kini ki khandai tali ki jela ki dei ki jela ki babon tam ki briu ki bayo pang hakari hakabaya dei bat kenia u cabinet secretary ula pelong ia ka jingalang bat ki le keren bat ki health secretary bat kumju ru bat ki wei ki he sarkar ka tnak ka khya bat banya keren shapang ka covid khat khandai khamtam ban sngotu ya ki kendon treikam jong ki jilla ba per ban te lakam bat yadana ka ne ka jingpang bat hakaju ka por ban sngotu ka ka bala pelong ia ki ne ki jilla banjur ka ne ka jingpang Kawaina ki jingle niam be din klam kabalong ka jingle niam ba paunam ya kabala jutip ru kum ka be din klam tuber jong ka rat tuber la penkut no hinin ka sngi ha ka biar aitnar ha East Janti Hills District apdeng ka mensiam bashir hem ban be no ya ka klam bat ki jing snieu baro komba julong ha ki wei pat ki snam mentau snam ka ne ka jing rakhe ka long ka ba kamper ka ne ka long ka khubor ka bamya kalet niam be ding klam jong karat tu ber mentau snem kolong ka bakham pher na ki wei pat ki jing rakhi ha ki snem ki bala let no ha kan ni ka kenti om shimla don kinu ki jing le tamasa ni jing pin irong om shimla ye lompat ba bat om don kanu ka jing le tamasa hen rei ha kan ni ka jing rakhi la le be thek tang ban ngo ban dem bat ban le niam ban be no ya ka klam covid khat khandai ka bala khata shibun ka prthei baro ko wei ha ki babun kiliang due to the present situation of pandemics which have affected not only here in our state but around the globe. So the government has imposed so many norms that we have to follow strictly. We have sent only a few selected people from all the Konrai of Tuber. Mentau senam ya kani ka jingle niam be ding klam jong karat tu ber la le dak babut perkhing ya borok ki kendon bat ki jing betha jong ka sarkar jela namar ka jing sapriang jong ka klam corona la le kani ka jing rakhi tang da ka jing mo jing dem bat pendap ya borok ki jingle niam lai shim benta ha kani ka jingle niam tang da kirang ba niam ki sangot bat ki wei ki nong ya lam niam ki bedang bat ya ka niam ka rukom ten rai ba kenthop ya uwasan tang kini kinong elam niam la sha ban ngam ha kapung hadien bela dap ban thau ya ga jing shit jongki da ga jing thau jing shit la pen kot ya ga ni ga jing rakhe da ga jing duai ban pa no ublei nong thau ban palat no ka perthei na ga ni ga khlam corona ka bashir khai bureau report DD News Shillong mentapan inye pet ya ga jing long jing ban ka sim beneng ka jing shit jing track ka sim beneng ha Shillong ka long apusan point iwe degree Celsius bat kha pra point lai degree Celsius ka jing ngam ka hau ka long drup khandai nak shi spa men step bat prapu a nak shi spa jan miet ka sim beneng kan dum lo a Shillong bat ki jaka ba marjan shaban poi shi ka bakut jong ka thup khoboy ne pet biang sa sien ni ki mat ba kong san tes covid khat khandai ki India hadu saulak 8,000 ka shisni hadu mentala dep mentes hadu shiklur san phukralak sab khandai hajar ndrup pratli namar ka jingkiu stat ka klam covid khat khandai pemena ka soka Meghalaya ban penhap pok ka containment zone sia bun tni ki Shillong ban penjari ka soka da curfew ba lais ni hasor Shillong Nasdang ya ka jing persang ban inject da ka vaksin na ka benta ka jingpang covid khat khandai kata ka Covaxin ha aims Delhi ya ka dawai beningkong la ayo ubrio ubala lai post nam bertan bat batha ka soka pedeng ya ki khandai tali ki jela ki babun baha ki nong pang ba kin nang pen khlan shu ya ka jing test bat kham phai khmat baha shi containment zones terpalok ka tungila poi shi bakut jong thup khubo jing men ta ka janmiat hadu menyam plasai ka sngi ha ga ju ka po khrishi boni pi baro